Hakaway na kijingja ka basngusi kaway ka kalisumo ka badon your registration number NL Northway P Lai Khandai Sau Khandai kat badang yai na mairang benli cha Shillong kalatanra ya kaway ka trok kiding ka badon your registration number ML Khatsan Way Lai San Khandai ka badang yang hajan ka wa lakhaw hasurok hakakhatway triklan kon araja arpusan hakapor kumba khatway beji men kat kum kitulong khubor na kipulit la yathu bakate ka sumo kala tanra ikate ka trok na kabenta basyadien kat badang yang harut surok bat kani ka sumo kala julor bha yaki benta basyakman hakate ka jingja laingut ki basyong hakate ka sumo ki bakenthop yaka kong bidares lingdo lingkhoi sanpos nam karta ka kong wantilin kurba lai puars nam karta bat unongnya uba John Martin lingdo lingkhoi baro ki basyong basa hapendeng umyong donggiet kilaman saujur Lapen kit no mardor ya barok laingut sa civil hospital mairang Henry hamar bapoi haka jaga sumar nakaliang ki doktor ki lapen na ba arngut kata ka kong bidares lingdo lingkhoi bat ka kong wantilin kurba ki lakhlat no layo jingtep bayo nongnya kakali lapha no sa Shillong banyo ya ka jing sumar ka babiang Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya